para bayir ha utrai Jesus Christ minta kasngi kabalang kakin mau ya kasngi burom jang rosary bakuid habangi kin mau badngi rake ya kasngi burom jang rosary bakuid ngidi ben soto kane kalong kasngi burom artat jang Maria teisoti kabala yarab ya ki kristan ban job halor ki baman halor ki nongshun jongi kristan bad kane kasngi buram kabayade bad ka tema lepando kaba ke ki hima jongi kristan baro kabayale persha ya ka hima jonga turki bayalam da unong senshar jongi turki bad kilakwa ban job halor ka niyam kristan ban pinskem ya ka niyam Islam. Bade hangta ki kristan baro kila duai shirhem hapo ke jingelam jong upaba koi dola kendu ye ki kristan ban duai jur ya ka rosary badaiti ya ki kristan baro ha ka jingya sailem jongka kramba kandup yale persha ya kane ka jingkwa jong utau nongsen shar ban job bat pinjot ya ka ri jongi kristan bad kadba ke kristan ki sngo talod ha kata katma kabor ba mayan kala wan hapadeng jongi panyada yaki bad ke ri ki batra ki ba yale persha kila rem bad kila pin pai no kila late pai na ka ban yale tma bad ke ri jong Europe ngila banong bad ka ri jong Europe kala ngari ka ba kleintam jongi kristan hagata ka por bad house name kat sans pa hinyu poway bad upaba kuit pius basan ula penskem ba kane kalong ka jingya side badon burom jonga Maria teisoti ba yarap yaki kristan nadu kata ka por ki kristan kilayo jingate ka ba kam skem banduai rosary kam shirhem namar kilayo I bakadon ka bor ya side ha ka kemi jongo ble ba ya ka ba ka kemi ka ong ya ukun kan kongo be te na ka ta ka daw ko himmen ko para ha uni ubanai ka bangi duai rosary ni de ben duai da ka ne ka jinget ka bangi don ha u jisu lemba ka Maria teisoti hoi ka Maria teisoti ka long ka jinking ka ba yarap yangi ban poisuk sha ukun jongka namar kai kalaban pinyolut hangi ya ka jinga e ka jingar ku ha ka jingin baladang ni duai da ka jinge ka jing duai jongi kan seizo namar ka Maria teisoti kamde ka kami beneng ka ba pin kalad yangi na ka ta ka jingi du Chris henre kalong ka kami ka treshitam ban penyajan yangi badu kon jangka kamju tre persha ya ka jinge kamju 3% ya ka jingkoi kamju 3% ya ka jinglong uble jongu jisu henre ka 3 rengkat ha ka jingim jongi pen penro ya ka jinge mangi don bon gi jingjia jonga kampala jonga jingduai rosary ha ka jingim shime jongi Yes no bon gibriki ong habang ala duai shirhem ya rosary kadbanga ya kendo jinge ngala light luit ka Maria teisoti kalawan yarap yangi ka yarap yangi kamba shibun banya ki briu janga parthe ladangi shania ha ka bor ya silem janga Maria teisoti kanlong ka ba khaloi ban yarap kamwan marwe ban yarap henre kan manyalam ya ukun janga ban yarap te ngio jing yarap na ujisu ngiyo bor na ujisu halor kie baro kabangi shem jinge halor ki jimpang jongi halor ki jingshitam jongi halor ki pop jongi nagata ka daw hakini gisngi ngiyosngo ya ka kubor bai ai daw jisu kumjuro ngiyosngo ya ka kubor ba ai da ka Maria teisoti namar ka Maria teisoti ka angnut palat nagapinta bharo ke mensiem jongi briha ka nega prate kamshim kwa but ive ubriuru but jotno kalampidiang ujisu nagada gadao ka Maria teisoti ka kendo jur yangiru baro lempa ki kubor ba per to kala ka bamul to duai rosary to pinbiang yalade nakabinda ki pop yino ya ka jingim janga pop namar ka por
kala jan kot namar ka jingwan jong ukun jong ka kala jande ha kane ka parte peminta ngidon kampan shimkia ya ka jing ai kubor jong ka Maria teisoti ha ka jingim kenamba what ive mensiam ro inam jotno ha ka ba jingai na ka jingidu Chris Tinaga taka daw haka gospel minta kasnging yusngo ujisu kren how start ain ba kae ka hukum ka ba karau ka bang ideben im haka jingim. Let's say start ain ula wan ban tinju ujisu ula prakat ulang kam start ban ya ujisu bad ula kelli ka taka jingkelli ka ujisu bad ujisu let's say umla ban jubab yawu let's say ujisu jubab akala yawu lada ujisu jubab akala uperkat ulaban rem ya ujisu ulaban pinrem ya ujisu don bon gibryu ki persyang ban pinrem ya ujisu haga jingem jangki kumbang yusngu naga jimpule naga chiti shakelesia u Paulus bakuduwang ngidon tangkawe ka gospel ngideben imya kata ka gospel ngideben ngeth hakane ka gospel ngideben penimya kane ka gospel ngideben penimya kane ka kubor henre don bon ki buru ki persyam ban taulat kumwe pat ban pin blad ya ka jingi kai jongo Jesu naga binda ka jimman toy shime don bon ki buru kila ina ujisu don bon ki buru kila stang ban im haka pop but don bon ki buru ki snowhun ban im hakane ka jigsa ba jonga parte Hapadeng kini ki jingale baro ngideben kindiu yaka kubor baba ngideben kindiu ya ujisu haka jingem jongi bad ujisu la jubab kumno ya uni u start ain ngila yosno ula ong ka jinge kristan ka kindup ya ka jingem jongi haka ne ka parte habangi koloi ban isne yakive ka jinge kristan ka jinge doble ka kindup ya ka jinge ya ki para marjan te kabamot kumba le ka Maria te soti kale barabor ban lumlang ya ki brio kala don ka jinge ya ki para marjan de nagata ka daw kala dap da ka jingisne ha ka jingem jonga haba kala pediang ningkong ya ujisu ha ka jingem jonga kala late ward ya ki marjan ke badon kam kum ka Elizabeth kala don hapo jonga ya ka mensiam ban isine ban haka ju ka dor mindaru ka Maria teisoti ka kendo ya ka parte na marba ka don ka jingit ya ki marjan jonga ban da ka jingisne ka kendo yang iwan pan pai kane kalong ka jingit marjan haka jingim kristan jongiru ngide bandon kane ka jinglong ban Christian eki beri batalon, ban kering eki beri batalon, ban yalam eki syau Jisu. Lese yalade shimet ngimla. Henry ka Maria te soti kalong ka nongyarap ka ba klein jongi. Nakata ka daw ngi ki Christian Catholic. Ngi duai rosary mangas ngi pinri bale da ka ba duai rosary. Ngi tid ya ka baneng rengkat bat ka Maria te soti ba Jisun wan hiar hapadeng jongi haki inga sem jongi haki ba pangi ba shitam jongi haki nompop jongi ha kanamba barokin wan pai shaw Jisu nagata ka daw ko himmen ko para wat habangi duai rosary ngi don kamban sotu omde ngi duai marwe shimet henre ginduai ngi perlang-lang ngi lumlang ya baro ke perte hakakti jongi habangi duai rosary namaromde mangi marwe ngi duai shimet henre ka Maria te sutiru ka duai rengkat patni bad kat bangi duai marwe shimet hayeng jongiru ngideben sautu baro ka perte kadon hakakti jongi baro ki bryu ki don hakakti jongi ki nompop ki don hakakti jongi ya ki bathlot bor ki don hakakti jongi ya ki bapangi ba shitom ki don hakakti jongi ki bryu ki bampat pediang ya Jisu hado minda haka jingim jongiru ki don hakakti jongi kane khalanga bor jonga rosary namar ka jingduai rosary ka pallong yangi ballong kawe bat ka perte bat papallong yangi kawe bat baro ki bryu kumba le ka Maria te soti Tina kata ka daw ngide ban id ya ki paramarjan kumba Jisu lahi kai haka gospel minta kaski ngimde ban tur Roma na kanoka no ka jingi kai kendriang ne jingi kai bakala lese ki bru ki kren bon ki baro lese ngi ki catholic ngi duai rosary don bon ki bru ki sautanad compare ya kata ka jing sautu namar ngi pensyong nongerim ya ka jingim jongi haka gospel ka gospel kam kendai ya ka kami beneng ka gospel ka kindiu burom ya ka kami beneng
ka gospel kawan na ka shindur jongo Jisu ya ka sur basawa na ka dimpa na kalong pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jompi ladangi pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jongi ngi im ya ka gospel namar ka gospel kala ai daw Jisu u Jisu keren haga shindur jongo shua ba yunyap pediang ya ka ne ka kami kum ka kami jompi tongin pediang ya ka ne ka kami tongin long ke ba shirhem shushu benduai kenamba ki jing snio jong ka parte kin rem hakamat ka jingya side jong ka Maria te suti kum ka kitab Genesis ka kindu yangi ka kun jompi kan yroid ya ka kli jong uksoid bamen ya upseng ai ba lemba ka jing shirhem jongi ngin yo bor ban penrem ban yroid ya ka kli jong manle ke mensiam ke ba her saudong jongi kenamba kinum yo bor halo jongi halo ki ingasem jongi halo ki krustan halo baro ki mensiam jongi brio Jisu be id karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi kenamba ngilongi krustan bas kem haga jinge rengkat bat ka kemi beneng jome kabalong shisha ka kemi kabayarap yangi haga jing talod ke jimpang ke jing shitam jongi enyaro yautrai Jisu Christ